ki ngadon hang ni ban ya thu api ya ki kamba ki ba uble ula dia aga jing im ga jonga bawla pen kia yus nu jonga men shwa nu jonga ukam jrong ban ukam jrong te ula ha palan uha ben hajing thia ro dap ten kisnu jonga ki ba ha nang syong ro ki ha bet tang sukta la ha bet snu tinang shed le tang teng kapin kuslaya ngatiang ba yo hajing bam ro kin hap kisnu nama da hap snu jing bam te kin jing ban bam namar ngem tim kom phanyang ga ba kumno mo ngita ha khli jongi te ta ka daw ka pelong yang along ba ngan so si te nang ta nga tinang ta nga khap no kin snu nga dang madur ba letsing an kham no snu jonga on kham duna ka jing ha sakham tam ba la stang bala ha palan te dang na khap nang ta ro hadien daw la arit kum to usul long be haju ne be haju ulong tar khaw ba nalwa sa bala ha nalwa sa bala ha dot kisnu te ula stang ha hadien nga kuslai dang nga kuslai kum ta te ngai ngu ublei ba amde tang ba uha minu liru snu yang dali nang kuslai arsha mar ba habangin pade kapor bangin minu li ngidang khna ngidang samla kadung ni saksi dai habanga mkhya te snu jungi te na kata daw nga yu ya po youtube imammi reality ipen mi agane ko phanyang bat pat sing ye jing ham bat ko phanyang minuli te nang ta uhena te nga ngam kat buar pan sim kita te ngasim tang katuka tang uhena shwa ngasim shwa tang uhena te tang la sim tang uhena ngata si sinta ngata shwa si puken si song to terang ta isong to dang la dem ngaslia teng asli kli ngasum kli em to ti sibet dang la sad usnyu tenang tam padi thu re tang ba hadien dang asal asam to ni ngapet kumno ba usnyu chonga uduna ta ka jing ha lenter di man ka puan mo dang asat snu deng tim an usnyu tang sat pi la yo ba shiklum kum to kum ba shikham to shikham kum to ayo ti la so si ha ka pelong yang hale wat ngam nuat su ban sa tang usnyu balai na mar balai ngaben nuat bau ha te ngationg mo bau ha te mario stu hi bau usnyu am ulang ka buram te yang i ken thai man nga tharai phi kum ki senang so thui ada silen ka kli te ka no long nei ngi so si ni kwa hi ban nan snu te ha de nang ta te nga da la ta kam tu hena jong mami reality te ngalungo ndi la duna jing hap la long no kilo na spawa la stang spawa te hadi nang ta andala ta ko andala dep nong to ting so komen te ngata no saka ngata biang kan dang ngata biang pan pitim ngina ngata biang pan ha dala dep ta arsian em to akam duna jing hap kam he men sim am komen hadien mene sab pitim ngasum kli ngapet kum to em sang sau sam teli ki bahap kisnyu nanga nanti pian ni bali to shukam nang bet ku bahap na du na try kli te nang bet bahap na du nang na try kli bet chipel ngapet ani don shu stang sam teli e bahap te ngapet sunu nyuli jungaru em ben men shwa em la dam ni kli men ta em la khia bet sa tapi ta yu hena de ula ban un pen sao yuli on pen sao yuli jong pia ti ubayong tu nang yong ru em yong skin ha pet ulong yong phana ulong semua dah tau si ro te ulong semua dah ulong selki ha na kham tam ngale em ngam dei ka brio ka ban le style ka ban pen biang ha ki jinta mo ko mi klik shampoo ye ngasum kat bangayo ben ti ngaso komen menta em da pitbat kum ni em snu jam ha long yong phana te long yong tenan ndir kum to ki black rose kum to ki hena color miet ai mo da pita color miet ba yong em to em da pita em long yong reben thalan te long kum snu sning kum to em isi ha te uni pat pe em pe snu
ulang semut ulang yang penai ulang internet ha tu ba yong ru pe tu nyu di ro men ta la kia ta tanga ta tong he na da phi banta le sak to ko phnyang ba mi nyu ba pen mi nyu ba pen cha nyu di am te long unang un pen mi no ada ki bayong te un pen mi no ada ki bayong tu nyu li baro la yo kya te so but I know you blay ken ba u blay yi mau la sei ye mami reality si ban long jing ker khu yang gi badan kam ya kata jing pen kya gi badan kam ya ke jing haram te de long ba jing i pe de long ba jing i menta ala yo kya us nyu dang ale tu ru pen map shure am dei bang thong ngam dei bang don hang ni ban keren pen thammi la ni ban shram liar namar ngari ka khun ka jong bleyam nala ban keren tang ye ke ba sha ba tang ye ke ba nga ngamat la da nga thong nganam ni ro ka ba pin so si ke de blei hi pin so si u blei hin ngari ka khun jong blei nga keren tang ye ke ba nga ngamat hala de bat bang shem ke nya kwa ban pen tip lam shi phi kum ki badan kam ke jingaram ngam ka ban setang hade namar nada phi peru phi minuli phempat dei khapor ban minuli phidang khana te nada phi minuli no te phi so si te na kata ka daw ngam ka ba phin so si ngakwa ba phin kamen te la da phidon kam ban la phi la da phidon kam yakini ki dawai la da phidon kam yong ni u hena la da phidon kam ya katu ko phnang mi nyuli la da phidon kam yak tu ko phnang pen sengi nyuli long phila ban message mami reality phila ban kli kham bania thinyo ka ji nyo ban batai kham haya phi te ka puram ba rong a shuble yak ba ula sei ye mami reality sim ban wai ga jing start ka jing shampang ban shinai kini ki dawai long ki dawai ba khlam dan chemical e long ki bam dan jing ta te la dang ta mong no ro te ka puram ma alo shople ka jing ro barong alo shoble ya ro yu try